हम बैठा उधर तो तुम फिर धरती नहीं लेगा क्यों छोड़ दिया फिर उसको? Pet ngan ong phi kawai ma ngam ong re phi ba phi ayu ma na kai ka dau ka sem jing e phi ba phi kala bantu ne ka ngam kwa ba pintu ne te pet tibri ki shot man tai phiang tu so le ran em phi dei na ka jai ayu phi dei jai ayu jai rani sa sei pada phi sa sei ha cái jing e jong phi ka ba phi ai phi tu tiar ne ma phim ju tre ai ra phi tre ayu pada man kasi khar bilor khar yu dei pe minta nang phi ma phi kan nas ne man ta phi dang sai dang khlan ne denam phi don hinmen phi don paran em phim tan ra phi de marwai te mei pa pada dan em kas nong trai jong phi nai mau plang te phi poi kum na pada sena na mau plang neu dang ren te phi sa bat no sena phi sa bat no sena sa bat adar pe ngan phi sa bat adar dei pe lada pintu kum ne le ran em cha sho ru te cha sho e phi dei ngam kwa ba pintu ne te phi don ki phi la ban tre den em phi dang sai dang khlan mi ta dang samla dei phi la ban tre te nai melin bantu ne ma nai melin rang anong phi kam der ka ba bantu te phi tip em ta sha sho pet man tai sho am tu lada kin ya lang bon ngut long man sao dei man sao anong phi te phi kum na phin tu biang nang nai sakman wa ju melin su ma nai melin tu su te kam der ka ba anong phi bantu phi so tu dei tre ngan ong phi ma wat jing tre stu sene phi la ban tre te lada phi le e ka ba bhang anong phi lada tu kum ne kam bhar anong phi te phi lada bak disha bam ja padap ra pe ngan ong phi ma phi ro briu ngaro briu ma piro briu ngaro briu ngam kwa ba pintu te ngam kwa ba pintu ngakwa ba pin trebe de kum se blajong de nam pin trebe de kum se blajong te lada pile ka kam ba bahama long ka bes de ba yu ma nai tu su na na khman ma te kai ka ba phi kwa ba nong han khan det po camera kai ka ba phi kwa ba nong pe chen na khan det kai phi kwa ba nong pintu su na pe ngano pin nai tu su ma phi karta kam na salwel warjeri rani oke to ngam don her subon ngakwa ba pin disha ni sepat kama jangan disha ni sepat ka phi padap disha em sim ni sepat ka disha phi ni sepat ka ma disha bam jama phi tamba ngam kwa ba pintu nang nai khmat te nai milin tu ra ma tre bi de kom se bla jong pe yu ble ul ai ka kti ka jat phi denam pila ata ban tre lai ka kti ka jat phi ma nai milin tu su man khmat ma tengah kwa ba pin pan map ya ki public hana ke ya ki pajba te ngakwa ba pin pan map lane ba pin ke ka ba phi kwa ma ba pin no milin su nang nai khmat te phi so thu dei kane ka jingring video jang kam dei ka bang that ya phi ma ka bang pan so thu pa ya ki wer ki brik ki para khasi jong ki tu te para khasi jong ki don sibun ki batu bahang anong phi ngakwa ro kane ka mesit kan dei lang sakite ngakwa ba ken dei lang sakima biang em nai tu sumadan suman ma oke ta khoblei sibun ya pita